KGP sinat sep ni lingba ka jeseng samla ka walam shapi yakani ka devotion hakani ka step mani pediang sobha sai sin ya pi baro kinong sangap kinong pet yakani ka devotion hakani ka step in yo ban pet yaka ktin ka jong play yaka topic ka jingjit yani ka choice kabala ngalabo kum kanong rem kalong na kitab Joshua kalano nga baar pusaw ko dakhat ka bakhatsan lada kam ide ye phi ban shakri utrai tu jit phi hakani kasngi yano phi mon ban shakri hinrei manga lamba ka yeng ga jonga ngin shakri yo blai kani kalong ga jingkran ka bakhat do ka jong Joshua shaki khun Israel ha shekhem ki kinten ki bau Joshua ula kran shaki khun Israel bakin phai no ban kelano nagajing im kabarim baro namar kalenti kabaki juya kalong kalenti kabo blai syam skobha bat kadeiru kalenti kabo blai upun jalan ya kajing ya kajongki ban poi shakari kajing kular hakajing ya lenti ki khon Israel kilas dang ban thau blai thau yalade bat kilas dang ban dem ban maniru ya kita namar ublai jongki Israel ulong ublai bathuchen bat ublai ulapan pau pa ula kran hau Joshua ban ong haki khon Israel ban kala ka bambut bat ban phai din no nakita kilinti ki bujuyat baro to khmi te hakani kasngi lakadei ni am yapi ban shakri ublai kalong ga jingkali ka bu Joshua ukali ki khon Israel henrei ublai ubangi shakri ulong ubabha bat ubakan rei ka jing isnei wala da ki khon Israel kila pun sngosi yu hinrei shim lelendat yaki ula ya ringkat bat ki ula pendap yaki jingdon kam ki jongki paro wat ula pha yakamana ban pen kedang yaki hari klau bat ula le shibun ki kamba bat ki khon Israel kila yomat yakita baro hakajing im ki jongki hagalenti hari klau hakada khot ka bakhat nriu nila ban shem yake e ka baki khon Israel kila yake jubab sha u Joshua kaba yangi bangin eno iutrai ban shakri yaki be pat kiblai ki kren yaki ni ki kentin mar baki sotho padei uni ublai ubala walam yaki na kayeng kajing long brau u Joshua ru hakani kasngi ukali yapi kum ki khon Kristan yano pimon ban shakri bat kumta upha yaki khon Israel baru ong jit te kalong kaju yangiru bangin jit hakani kasngi yano ngimon bangin shakri kumba ukhon sarong auria hadin kaba ulangam bat kani kaperthai bat ula sngautho ba ula jangai na ka yeng kajong ukpa lapen kun mau balapen sngosi hakijing mut kijing perkhat kijong namar habu kun mau ya ka yeng kajong ukpa ukun mau ba haka yeng kajong ki donlut ki omdan kanu kajing duna bar kalong ka yeng ka bakmen ka kren yangi ki khon Israel hagani ka step ka pamenta ki balamat ya kajing kurku ka jong play haki babon kilyang bat u Joshua ula pha banjit ya ki khon Israel la kimon ban shakri ni am yunu play u Joshua ukhat ya ki khon Israel bat ukhat yangi lang paro bangin don ka jingjit ka choice ka jongi bangin jet cha ka jingkala ka bamut bangin kongo yu blai ba bangin yai ne ha ki jingkular ki jong u Joshua ong ha ki khon Israel ban jet bat ban kala ka bamut na ki jinglong barim paro ublai ubangi shakri ulong ublai uba island bangin jet halaka jong kamon ka ka bangi sobha bangin ne bat ukwa yangi bangin jet kulut bat yanongi mon ban bot wat hakper edenru ula ai yakalat bu adam unjet la unwan ban yatho yakijing bakla ka jong lani bo unri ndrei ublei umshum eno tangkumta ulawan ban wan daladi hi hakper eden ublei ukhlem ya u adam ba u debet ru hadin bulale pop persha ublei umshum eno yu ukumto ndrei uwan ban wan
lingba unathan parula penkendo yu debet ya ka hok kapap ba ya ka jing bishar ka jong ublay pat hadin jong ka jing shem ka jong udebet bat ublay usat ho ya ka jing ruai sam ka ba san phawai ka ba barot nangi ngila lendet ya ka to ka jing ruai ulay thu hakajo ka poru ke ka bublay ulale ka jing im ka jong usol hakalenti sa Damascus lakam day ka jing angnot ka jong ublay ula penkendo yauni ubreuru bat ula thau thamai bat ula pelong uwei niki syakri ki barat ba bat ki bakordor ban yalap ya ka gospel u Joshua u khat yaki khon Israel bo u khat yangiru kumju bat u a yangi kala ban jet bat ban kongo ba ban bot yublay hatu kum ki kimi ki kpa Kristan ngela pendam ne am yalade ban yalam ya ka yeng ka sam ka jongi ha ka jing hikai kti blay yala ki khon ki kti bat kum ta ter ngila kongo ne am ban syakri yublay bat iwe bat kumjuru ban ai ya ka mensim baro ka jing mut baro ba ka jing im baro lamda ka jing kongo unowa ban thau ya ka yeng ling ka bublay ula plan kan ja ayu ya ka jing im ka jong lamda u Petros u kongo ya ka jing batai ka jong Jisu kumno ban berat ya ka jar tharai unyo ikitu kidokha namar kani baro ijit ya ka jing batai ka jong blay bangin yo ya ki babha kata ka long ka jo ka bau Joshua upun kan mau ya ki khon Israel ban long bangin mat ya ki jing kurku ki bau blay ula kurku ya ka jing im ka jongi u Joshua u khat ya ki khon Israel ban long ki bayai ne hakata ka bakila yo man kila yo man ya ka jing kurku ka jong blay ha ka ri khalau kila yo man ya ka jing kurku ki jong blay ha ka jing im ka jong ki pat u Joshua u kwa ya ki khon Israel bakin kalano nakata ka jing long paro baki khon Israel ru ki skotho ya kata ya ka jing yalam lenti ka jong blay bat ki ong ka bangin syakri pat ya ki wei ki blay bat ha ka jing im ka jongi ngilayo ban mat shibun ki jing kurku ngilayo I ya ka kti ka jong blay baka don baka ya ringkat ban ni ka ka bangi kwa bat ka yano imon bangin jit in pen kun mau yang yu khun sarong aurea ubalamat ya ka jing saubha ulamat ya ki jing kwa brai jong gado henrei haba ublay umon ban pen kendo yu bat ka ba itanat kalong bo loko ngo ya ka jing pasiaw ka jong blay badula yeng nala ka jong ka jakasong badula lek selo jong ukpa udebet ru habo kren bu nethan ula ong bo blay ula skosi sikade ya ka pop ka jong rei udebet ula skotho ya la ka jong ka jing bakla bad ula yeng bad ula jet ya blay ban syakri ka jing im ka jong yiru ni im hakita kisngi ni im hakisngi jong ki jing bakla ngila pun skosi ya ka mon ka jong blay ngila le pusya yu rei blay ulang blay ba ublay badap na ki jing isnei udang khat ya phiyanga hado kini kisngi ki bamenta bau ong yano phimon manjet ki yeng ki sem ki jongi ngila long ki Kristan la bunsnem rei ka jing syakri ka jongi yu blay u khat yang iru kum ka yeng ka sem yano in syakri angin jet ya kani ka perthai ingin jet yu blay ka jing jet ka long ka choice ka jongi tungin jet ya ka babha patungin jet ya ka ka boblay usyam skau bah ka jing im ka jongi ka jing khat yang ye ka ni ka por ka jing perta ka jong Joshua lada kam ide ye phi ban syakri utrai tu jet phi ha ka ni ka sngi yano phi mon ban syakri ublay nakabenta ka puram ka jong amen in pendam ka jing tuai long balo kurku ya ka kerteng ga im ka jong ya trai ka ni ka step ka bangi yo kumni nyai ngo ba me barang ai hangi ka choice ka bangin jet yano bangin syakri
Para try ka ni ka step ni yang atray. Panginoong pamanga lemmat ka yeng ka jong ha ngin shakri yami. Kijing kurku ki ba mi mala these ka jing im ka jongi. Kilalong da shisha atray ka boa ba ka jing yarap yangi. IT ka por paro ka jing im ka jongi atray. Kurku ye ka ni ka kubor. Panginoong sangap paro ki ban yos ngo. Kan long ka jing kursiu thia yangi. Mangi don kam mangin jit. Langi jit ya ka pertai. Langi jit ban shakri yami. Padiang yangi kum dia kum mangilong. Kerteng Jisu ngadwai ngapan. Amen. Ublay kurku yangi.